ban penpau ya ka jing persha jong ka jing penkela ka sarkar BJP ya ka skim MGNREGA sya ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar Ajivika Mission Gramin ka bala tipaj ba kum ka VBG Ram GAC 8,000 ki nongyalam ka Ribhoi District Congress Committee RBDCC nin kasngi kalai pho trek ukla langkot ka baderu kasngi yap Mahatma Gandhi kila penlong ya ka jingekhi ka bajai jai hayo bernihan ban persya halor kate ka jingpan kala jong ka sarkar BJP ya ka skim MGNREGA sya ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar Ajivika Mission ya kate ka jingekhi ka bajai jai ka RBDCC layalam do ba Rocky Marwen ukumu president halor ka jingya don lang u defender lamare usketri uba prangsngi singkli presiden ka jirang blok lembat kiwe kinong kitkam ki bala mi paj ba aban penpau ya ka jing persya da kabara ai ki plakat ki badawa ban penne pensa ya ka skim MGNREGA habakren shikilat pathai khubor uba Rocky Marwen ulong ba ka jingwan ra ya ka VBG Ram GAC da ka sarkar BJP kala kta jur ya ka jingyo kam ki paj ba ha ki chnong ki thau ulong ru ba hapo ka skim MGNREGA ki paj ba ki don ka hok ban dawa kam Henry hapo ka an ka bathamai ka ni ka hok kala ja no pi baro ki paj ba ba e jong ni ka dong bakathan tam hangni hapo yo berni hat ngidon hakaba na kaliang jong ka All India Congress Committee ka India hi baro ko way ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hapo ka Jela ka Joni bat karpang ka Ribhoi District Congress Committee idon hangni hapo yo bernihat hakaba ka de kum shibanta kabang ya khun ya ka MGNREGA Bachao Sangram banyada ban pene pensa ya ka ni ka skim MGNREGA lani kata ka bela shispa sngi kajing manra jo ka sarkar BJP ya ka VBG Ramji kala ta shisha hak bay day bat kayo kam yo jam bat ka jing belas ngi hapok isnong gitaw kadon ka jing eper ka bakraw ka skim MGNREGA bat ka VBG Ramji ha ka skim MGNREGA manway pa way nong song udon kata ka legal right la yangi ya ka hok bangin long kiwadon ya ka hok bandawa ya ka jingbala ka ba shispas ngi kat baha ka skim o ha ka ni ka an ka batmai ka bawan ra da ka sarkar BJP ka VBG Ramji unong song kinong song kimnom don shu bat kinom yo shu ya kata ka hok ani ka an ka bandawa ya ka kam ka jongki kata ka de ka way ka baan ka MGNREGA ka don haman la kisnong hakari India baro ko we hari khasi jongi hari Boy district haban la kisnong ngi pentre ya ka skim MGNREGA nadu ki por gi bamanswa henry hakani ka VBG Ramji ka bawan ra ka sarkar BJP ka jingtre ka jingta hakisnong gitaw kanlong tangkat kum ka jingkwa jong ka sarkar preng kisnong gitaw kinom yo hokshu ban pentre ni ka skim henry te tanggi tu kisnong baka sarkar jong ka BJP kan jit karpang ban pentre ni ka skim kata ka ni jinge per jong ka MGNREGA bat ka BBG Ramji nang ta sa kaway kani ka VBG Ramji kakta ya ka hok ka jongi ha ka MGNREGA bawan ra ka sarkar Congress nila ban pankam lani ban dimankam shilinter baro shisnam henry hakani ka skim jong kani ka an ga batmai hakani ka VBG Ramji kadon ka por ba phin pentre ka por liur lese kam de ka por ka phila ban pentre henry haka MGNREGA baro shisnam ngidon ka hok ban pentre ni ka skim nangta ka baibela haka VBG Ramji haka MGNREGA ngidon da ka an ka ba ay yangi ya kata ka baibela ka paka henry hakani ka VBG Ramji ka syong bet kat kum ka jingpa bat ka jing penmang nakaliang jong ka sarkar preng kalak taru kamat ka balay kalak taru ya kisnong gitaw hakapor ka bamanswa ka VBG Ramji jong ka MGNREGA baro kisnong ngidon ka bor hakti baro ki village employment council ngidon ka hok pan pentre kam ya kani ka skim henry menta
lengba kani ka VBG Ramji batmai kani ka anya batmai ka sorkar kan rai kumno ban pentre ya kani ka scheme kaba khaddu haka baide bat ka pisa katengka ka jingwan ki fan karkom wan ka jingsiu bai bela kanam long shu kum balong mentah haka MGNRGA Henry haka jing haka ni ka VBG Ramji batmai ka jingsiu bai bela ka jing rekom wan ke ka pisa haka baide bat ka jing ka haki snong ki thau lada dei saki account jong ke snong kanam long shu kum balong haki por ki ba menchua Henry mentah kan long tik kum bala shu ai kontrak ya kani ka kam kat kum kani ka an ka batmai jadi namar kata kadau kum ka parti kongres gidan hangni hayo bernihat ban pensngo yu pat ba baro ba ka parti kongres has ha lenter kari India ba baro kowe ha satlak ka papop iri India hi baro kowe ni khun menta ban hari-hari kasi be ke jongi ngin sarang don ki program yaki nang ne menta ka singi ngisdang bat ha ka lai tarik ngin sadon ro ha ka ba ngin sadon ka protest hapo nongpo hapo jahat GC office but ngin sadon ro ki protest wat syadu syapo shillong hapo sekretariat ru dei namar takadaw ngi khot ngi wer kum ka parti kongres ya baro ki parlok nang ba snong ya ki nong song snong ba tong ini penek pensa ya ka skim sispa ski lengba kani ka an ka bala don ka MGNRGA ka ba ai ka jingeda ka ba kerpang ka ba ai ka hok ka ba kerpang bat ka ba ai ru ya ki kam ka jam ngi jongi ka ba kerpang ha ki snong ki thau blesibon ni pi baro